Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Khasi Students Union, Mawshynrut Circle, hynne ka sngi Palei, 13 tarik u Nailur, ka la leit ïakynduh ïa u Bah Alexander L Hek, Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla, ban pan doktor na ka bynta ka CHC Mawshynrut, khnang ban pynjanai ïa ka jingshakri sha ki paidbah nongpang. U Armstrong Sohshang, President ka seng, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba u Bah A L Hek u la kular ban phah shuwa tang uwei u doktor ban ai jingshakri ha kane ka CHC, bad kumjuh ruh ban ai ïa kawei ka X-ray machine. Na ka liang ka seng, ha ka dorkhas kaba la ai sha u Myntri ka tnat ka koit ka khiah, ka la dawa na ka sorkar jylla ba kane ka hospital ka donkam ban don 100 tylli ki jingthiah. Bad ha kajuh ka por, ka seng ka la dawa ïa ka sorkar ban kyntiew kyrdan noh ïa ka sub center ha Seiñduli bad ha Umsohpieng. Namar ba na ka liang jong ngi, ngi dawa ba namar ba ka don ka jingduna doktor hapoh CHC. Te na ka liang jong ngi, ngi dawa ïa ka sorkar ïa ka ban phah na ka doktor. Te na ka liang jong u, u la kular ban phah noh ïa ka doktor. Nangta ha kaba ïadei bad kane ka X-ray, kumba na ka liang jong u, kumba u la kular hi ban phah noh ïa kane ruh, ban phah kham kloi. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingthiah, kumba na ka liang jong ngi, ngi dawa 30, namar mynta ka don 30 jingthiah. Ngi dawa 100 jingthiah, hynrei na ka liang jong u kumba ïa kane kumba dang shim por, namar ba ym pat biang te ki criteria. Te ha kaba ïadei bad une u Civil Subdivision Medical and Health Officer na ka liang jong i Bah Hek, kumba kane dang shim por namar ba haduh mynta ka long ba ïoh ïa ka full fledged civil subdivision, ka dang long namar ba ym pat don ki department bapher bapher kim pat trei kam ha kane ka thaiñ. Nangta ha kaba ïadei bad kane ka Seiñduli sub center bad Umsohpieng sub center, bad ïa kane ruh ba na ka liang u, u ai jingkyrmen ïa kaba na ka liang jong ka seng, ba ngi hap ban ai ap katto katne ka por ïa kaba yn pynurlong ïa kane ruh. Nangta ka point kaba khatduh ka long ba ba ïadei bad kane ka Mawsynram sub center, ba kane ka la trei kam naduh u snem 1998. Hynrei haduh mynta ba la jan 20 snem ba ym pat don ka building. Te na ka liang jong u Health Minister ba i peit ïa kane kumba, ïa kane ruh kumba ym sa pyrshang ban leh kam kloi namar ban pynïoh noh ïa kane ka building hapoh jong kane ka sub center. Te tang kita.